Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U Myntri Rangbah Duh ka ri Israel, u Benjamin Netanyahu, ha ka lad sngi U Blei, u la ong ba ka jingsangeh ïasiat kan ym urlong satia, namar kane kan dei kum ka jingpyndem ha khmat ka Hamas. U Netanyahu u la ong ba kiwei pat ki ri ki dei ban kham ai jingïarap ha ka jingïakhun ban ïoh pyllait ïa palat 230 ngut ki briew kiba la shah rah bor ha ki Hamas ha ka por ba ki da wan ban thombor ha ka 7 tarik jong u bnai Risaw jong mynta u snem 2023. U la ong ba ki ri ki dei ban dawa na ka Hamas ban pyllait mardor ïa kine kiba la shah rah bor khlem da buh satia ïa kino kino ki kyndon. Lah ban kdew ba ki lehnoh Hamas ki la wan hiar thma na Gaza Strip ha ka 7 tarik jong u bnai Risaw ïa ki bynta ba shathie jong ka ri Israel bad haduh mynta palat 1400 ngut ki briew ha ri Israel ki la shah pynïap bad palat 230 ngut kiwei pat ki la shah rah bor. Na ka liang ka ri Israel ka la kyrpad kylla ïa ki Hamas da kaba leit ther bom ïa ka Gaza Strip ha kaba da ki hajar ngut ki briew ki la shah pynïap.